gua ya ka jing im shimet pi khwan toy shimet nam toy ayu ya pi iswa bande ya kata kam da perkhat ya ki kun ki ti jong pi bad ki ba hai nga sem jong pi le cha pi mla ban tip ki don jing ya ayu ki le ayu le ban long ba start re ban ai be tang hau pra ada klem kum ta tengin num yo shu ko jing su kan ke tu jo re pi pa ba ri jan tia ba e jong ni pro ko dengan ong pi pa ba ki du jong ni ki halu ta ki par sa tu mnu kata ka jing ya te mnu kata ka jing ya don kat aga jing ai ko le chibon ya ki sang malang ba ya ki sang bpp jong ni ba pi la ban ra ya kane jing ba jong miat ba pi la yo ya jing job ko bam nin mo ndai wala da kam don kat bat phir on nga men kata kam sem ba ngai i ya ki ri ka si jan tia jong ni menta ki la stang ya tali ba na do ba don kani ka sang bpp ka bala shisha ban pen ya tali ya imlang ya sa lang pa di azai bandu bara upon binya do handai nga kwa ban kan tujo ya pi ki bi pa ba ya do na katai ka thanya katai ka jaka to sia ba ya mi na ni chekmat bat akanu no ka jaka ba ngi chem jinge te ngi ya don ba ngi long rekat ba ngi don rekat ka wei ka lenti na ngi don ka rekat ka wei ka lenti ki sarkar ki kam la bandale don bo te hadu ki bar jala ro ki kam ting ki kam smet ngi te kata ka wei ko ban kan tujo ya ki ri ka si jantia baro ka wei ni don de ban don ka wei ka jaka ublero kat ba dong i jangi ngi ro de ban e chobele namar ba le nga ha ban ong ha ban mi chakmat ande nga kemen kam sem ma bangai i ya ka jingjia kan no ka pamanta i ka si jong i kila di sa thu kila kham sa thu den de nga kan tujo re pi ri ka si jantia kham tam ba waduna than ya kata jing mut ka jing berkat ka jong pi baila bani lam syaki pai ba kula wat an rei ngai i kitu kinong persyaro an rei sang malang pat ki ri bat ki ri jantia bat ki elaka nong kle ba pi la don shisha kata jing ya teli ba pinam ai la chu ya bar jula andai nga kemen na bangai i kum katu ka message kum katu ka jing ya teli ka jong pi nya ai ngo ro ya ble ha bangai i kum katu ngapang gam sem hadu kanu ka jing siu ka jonga kalung gam sem jonga namar ngai i ro kum ganok sa pa jala pangapila yo i la por kila cha kene ke jaka kila cha to ke jaka puta wada ki tra jala ro kila yam kila jaw mat adu menta ki patyo ban re paniu tongin long ka we to bangin ya teli bangin nai ba thang hau pra man adu menta mp adu osne maraja pra lang adi dan kata ka jing ya teli ni ha pan ni sene ya ki we ba ki sa sakapur ba ki jingjar ba ki im da kata ke jing so sat adu kanu ladang ilong kata ka ubleru un e jangi kiwe ru kemdei bakan sauto bakla bakin nyelam pai bakla ya ki pai ba boy pi kwa ya ka jing im shimet pi khwan toy shimet nam toy ayu ya pi swa ban le ya kata kam da perkhat ki kun ki ti jong pi bad ki ba hai nga sem jong pi le cha pi mla ban tip ki don jing e ayu ki le ayu chakalen det chaba pi da khla hoi pi bala de pi bala yo ya kata ka klur ka spa ka pho ya shimet pi la ban men pi la ban ni si ya ki pat ba ki da ka hok da ka im sai da ka hok ban yo ban im suk im sai la sha ya le sing iswa ban le anu kam to sne ba de barkat lem ya ki we bon ginong persa bon ginong kwa shimet henrei nga kumik tu ju breu nga benjor ba pi dei ginong de ri ba pi dei ginong jai ban ru ki badi ya barok ka we jika da pim don kum pi jai ban ru la do no ngin ba la do ngin no ngin get henrei nga ai ku bele shiboni ki sang malang badi ki tu ki elaka no kle ki than nga bad ya baro ki we hari jantia jungi ngakemen ba ngilayo i ba ki kasi jantia menta kila sang sau tho bad kila don kata jing mut isne le mi we to long ki ba sau tho long ki ba sau rit long ki ba yalam ya ki pai ba syak ba dei bad syaka badon kata kasab bad ublei undon rekat bad pi bad unri pi ngai nguru ya brei ba ase kumya kini ki jaj parti VPP dade bamdon gani parti VPP ngan ong pi pai ba ki bru jongi ki hadu menta ki par sang thu kumnu kata ka jing ya teli kumnu kata ka jing yaron rekat ha jing e andai ngakmen te lada pi ki shu syakani ka ban yo play du yong yaki da ka ba jai yaki da ka ba suk da ka ba sain haba ka sarkar kampat ai ya kata ka jing pediang jong ka andai ha du arja pra pedang le ban long mastat kede ban ai be tang hau pra ada klem kum ta tengin num yo shu ko jing suk kan ke tujo re pi pa ba ri jantia ba e jungi baro ko we ka sang thu no ne chikmat andai la da pim sang thu dong man go le ko wa pakla yang i sadin chabot hab uyurai ki kon ki ti yong pi wa chakmat to barang cha dong shem jing e ki la da yalam pakla ya ki ada yalam bakla i ya ki kum i ki romba kum ki we ki wa he ki wa sen
na dam ye biu ya la maklaya ki wadang kate to dong chem ki jingjar hadin hambut takat wa kam teng ketujuh ro ya ki seng malang bat ya parti BPP wada ju don lang wada ju am lang piano no thaw chem jing ki pat ba kum ju akaput ala pengabat akawe ke jakala da em lang hi te thaw bru lem ye ki yu ro ye ki yu ben yi jadi yu bi bar jala ki wada chim ka bus ket yi na kapor jakpor bai katele adu ala pangap mbyo di giu rep mbyo di giu thongko thongba ndre hawayu kam katu ka jingja ndre hanga simet samsi o lane sau share kata kam senya takar wa kam te ngam ban si hapmi o sani chakmat au putna tho ya pi khon ki nya trep sa yang skum jongi te hapmi chakmat ap em lang inu no thau ke banta yo man ni le gwi ke kon u blai wana jerong yo kurku ye takar wa kam te chwa de ignu no kam tor snya ba kumu ya blai yo em lang wai nga ngam ye oklam sibun kete nga iku bele yo le sibun yaki pai ba ri ka si jan tia jungi barok we uble undron kat bat pi we ba pin yo ya kamet kapo ko ke bakya ba pin yo ya te kamet de wa chai de wanang yo kurku blai bi yo man ki yo man kan bi ne ni chakmat te samba pai ba jet da we gi lenti yo ikite ka jing sen cara pra de wa use kem de wa yu ngai de wa yu hun lang wa ki pai ba te ku bele sibon che jar ngo blai kurku pi we ba we tangate ngam yo klam te sang thok pai ba ujit no i da we unong mikmat aginu ki thau gom yi u ya sai i hok i bantai